Kanigari ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia pidi meri nongti walang. Kimar ki bakong sanjong ka kubor menta ka stem. Nang kiyo ki biyo jingkot na ka klam COVID-19 ha India. Ha Meghalaya sa shispa kadwingot ki briyo kila yo kanyang jingpang minnin ka sngi. Shen an Shimrai ka kanhun menteri jong ka sarkar Meghalaya ha ka bayday baka election siya ka Garo Hills Autonomous District Council. But here door ka umpanyang petrol but diesel ha Meghalaya. Ki kubor ki babnya. Kasorkan India mintin kasngi kala ong baka jingyo jingkot jingki briyo ki bala yo kempang COVID-19 ha ka ribaro kaway kala kot siya ka prapusaw point laisaw na ka shispa. Mintin kasngi palat nyo pun riyo hajar ngut kinong pang COVID-19 kila yo jingkot. Katunar ka bakmi ka kot ka kya ka ong baka jingyo jingkot jingki briyo ha India tat hadu mintin kasngi kala palat san pusan lak prapun riyo hajar ngut. Ka jing nang kiyo jong ki bayo jingkot ka penti kina ba ka jingban khia jong ka khlam ha ka ri kala nang her na marba ki don tang khat saw point iwe na shispa ki brio ki badang don yo khnyang jingpang menta ha India ki brio ki badang don yo khnyang jingpang menta kilong khandai lak lai pusaw hajar ngut ha Meghalaya la lap ya shispa khat mengut ki brio ki badang shiyo thamai yo khnyang jingpang corona minnin kasngi Kajing don jingki briyo ki bedang don yuk nyang jingpang mentah Meghalaya kala kiu syaka hajar arspa khat nyongun. Haka joko por ki don ru khandai prangut ki weipat ki beliyo jingkot minnin kasngi bar ka jingyo jingkot haba khen ki lum lang baro kala kot syaka hajar spa khandai huingut ha Meghalaya. Director jongka Health Services Dr. Aman War upentip bana ki shispa khatwei teliki kies ki bethamai nyofu arngot ki dena East Khasi Hills District kharkhandai ngot hari bhoi Shipho ngot ha East Jainti Hills Nriyo ngot ha West Garo Hills Arngot ha West Jainti Hills District but Mariway ha South West Garo Hills but South West Khasi Hills District Dr. Aman War ulay thoru balay punyong ki briyo ki bedey na kakanhun shipay but ki bala test COVID positive kila mi no na East Khasi Hills Sharibhoy District. Naki khanday prangot ki briyo ki balayo jingkot minnin kasngi prapu angot ki dey na East Khasi Hills nyongot na Ribhoy sangot na East Jainti Hills laingot na West Garo Hills but iway na West Khasi Hills District. Ka Meghalaya kala sakhi sa iway inong pang ibala klat no minnin kasngi na marjong ka klam ba ka jingyap ki briyo kala kiyo siya ka san pukhanday ngut layto Dr. Amanwar. Kakanhuan menteri jong ka sarkar Meghalaya shen kan sa ikendo na kabentaban shimye ka rai hakabay day ba ka election siya ka Yingdorbar Garo Hills Autonomous District Council na marka sa maitri kam kan sakut no mantau benay. Habay kiran bikinong patay kabuar mintin kasngi usembut menteri orang baka jalaw ba pres John Tensong uloong baka kanhuan menteri kan saya kendo tang syuan pai u menteri orang baka Conrad ki sang mana ridom Garo bat ya kanu kan rai ka ba an sashim an pa sya ulat ka jala baun ay ya ka jing menjur ka jong kuman chupan kan mau biang hangni ke election sya ka GHADC kala long ha ka khat artarik urisaw hajar khatsan Ha Assam katanat sarkar ka bakmi ka jingtrekam jong Assam State Transport Corporation ASTC kala penya drus pa sanpho tali ki boss ha kaleng ka jala namar jong ka jingsange trekam ka baklembo upor balakhat penlong da ka All Assam Motor Transport Association kani ka seng kala penlong da ka program sange trekam ban pensngaw siya ka sarkar ya ka jingdawa ka babun ka jongki ka bakon thupru ya ka jingpen kiu no ya ka bay kali Katana transport jang kasarkar Assam kala kentu ya ka All Assam Motor Transport Association bansange no ka jingki jungki ka bala sedang nadu minhin gasgi. Menteri katana transport Chandra Mohan Patowari unsa syong jing lang bekinong kitkam jong kate kaseng menta kasngi ha Guwahati banyak ran halor kimat jingdawa jungki. Lapan klan bha ya ka jinga pahara ki sipai sun ke India lani ke Indian Air Force ha kathan Ladakh ban penkre bhai lade yo mi ka jingdawa ne jing sha thambor persha ya kari haba ai jing kiran ha ki nong pathai khubor ha New Delhi minnin kasngi uklido jong ka Indian Air Force u Air Chief Marshal RKS Bhadauria wong ba ki sipai sun ki long balakre bat ki lapan aplepa ha ki jaka ki badan kambaro haladak Hakabe day ba ka jingle try kli jong ka China o Port Usam uklido jong ka Indian Air Force uong ba amla ban lan ni ka jingle donbor henrei ki kam ki ba ki sipai sun ke India ki la penpau ki la penkindit shibun ya kinong shon kani ka khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong Hadin jong ka jingpun kiyo ka dor jong ka umpanyang petrol
kani ka long ka khubor ka ban pen sau tanat iki try kali namar ba khaddu ya wai la sedang penhiar dor ha ka jela ya ka penyang petrol ba iki ki mar ki pa penmi naka kador jong ka penyang petrol ha Meghalaya menta ka long prapusau point nyau iwei pisa shilitar ba kador jong ka penyang diesel pat nyau pun riu point r riu pisa shilitar Uwini kitaray petrol pump hasilong u Sanchit Sureka uong bakador penyang kali kala sedang hiar nadu ubenay balala bat udan kejingkirmen banang ni syakmat kan sanang hiar dor susu bon ni kitaray kali kila od da kaboong ba kejingkiu dor pelat ka penyang kali kala ketakjur ya ka pelajong ki ha ka ba kila mat ya shibon kijing e ban penbiang saya kiwe kijing dan kang U District Medical and Health Officer ka South West Garo Hills minhnin kasngi ula pli patba e ka program aida wai banyada na kajingpang shit Japanese encephalitis. Ya ka program la penlong ha Baldam Grey Community Hall Kalaichar. Da ka babanjur lor ka jingdan kam ban shim ye kitegi dawai da na kajingpang Japanese encephalitis u Deputy Commissioner ka South West Garo Hills District u Ashish M Sangma ha kajingkren jing u ula penkan mau bakila dan shibuan teliki kes kempang Japanese encephalitis ha kate ka district ba ula kentu jor ye kikimeki pa bakinya snok ti lang baki bor penyai district ha kani ka program ka badan kam khanang baki khon ki kiti ki ba ha parenggarata She snem hadu khatsan snem kin yo ya kalaway ka bakoy ka bakya. Ha Nagaland ka jingdon jing kibri kibla yo kanyang jing pang corona ha baken gilum lang baro kalong 2000 sanspa sanfu arngon. Minnin kasngi kidon shispa arpulay ngot kibri kibadang shiyo at mayo kanyang jing pang. Menteri wapay ekatanat jong kakot kakya Nagaland es pang new farm ha ka kruwa khubor jong ula pentip balalap nyaw pusaw teliki kes COVID-19 ha Dimapur saw pratali ha Kohima bat kaway ha Longleng nyaw hui ngut na padeng jengki kidai ki balay tingko kham ha shwa ba kinong pang COVID-19 saw pu arngot ki pat kidai ki ba na kikin hon sipay hingre ngut ki shakri jong kakot kakya bat saw ngut kidai ki badang shuwan na shabar jela Kibarang shika menta ha Nagaland kilong shihajar arspa arhuwengot. Sanhajar arspa sanhupra ngut kila yo ke jingkot bat khar arngut kila khlat no namar jong ka khlam kat ba sanhuwengot ki wepat kila mi no na ka jela Nagaland. Ha Sikkim ka jingdan jinginong pang COVID-19 kala kieu syaka lai hajar kendai pulai ngut hadin balalap sa sau pulai ngut kibriu kibarang shuyo thamai ya uteu khanyang jingpang kajingya briu na kaklam COVID-19 ha Sikkim kalakiu syaka sau pusan ngut ongka khubor sarkar ha East Sikkim arpu prangut kibriu kilayo thamai khanyang jingpang bat ha South Sikkim khatsan ngut kibrang don yu khanyang jingpang menta Sikkim kilong henreuspa sau khondai ngut kibla kot nya jingpang kilong 8000 laispa khandai ngut tar hadu bapan mi ekni ko khubor ladap tes ya san huwai hajar hendreus pa lai pusaw ngut kibriu banya khun persya ya ka COVID-19 ka Defense Research and Development Organization DRDO kala job ha ka jing persyang jengka ban penher ya supersonic missile SMART Hakajing ay kuble yero ka bakrpang jo menteri katanat ya dari Rajnath Singh uloong baka ni kajing job kalalong sa waypat umaujam na kabanta ka DRDO bat kito baro ke bala kershan ya kani kakam uong ba da kajing pentri kam ya kibut jing start ki bathamai ansala banang penklan shushu ya kajing dan na kabanta kari kamtam e hakajing penkri thama Rajnath Singh ula banrap shushu da kabaong ba kani kajing job kalong ka aka ka bansa kan mau Hashwa bangin penkut ya kani ke khubor sa sisian pat kini kilong kimat ki bakongsan nang kiu ki biya jingkot na ka khlam COVID-19 ha India ha Meghalaya sa shispa khatwe ngut ki briu kilayo yo khanyang jingpang minhnin kasngi Shen Anshimrai ka kunhon menteri jong sarkar Meghalaya ha ka bede bi election sa ka Garo Hills Autonomous District Council but here dor ko umpanyang petrol but diesel ha Meghalaya Kato gani ka khubor kalakun bakalawan chipi na ka All India Radio Shillong haka por prabaji pin sayo sngaw ka khubor hakaktien Hindi bat haka por prashteng kan buat ka khubor hakaktien padeng menta apsay